Kakasi Student Union KSU Maukarwat Circle kalapan pa jing sukya kabajur halo ka jing sapriang state jong ka video yania hapadeng doktor bat kawai kalong kami ha Maukarwat Civil Hospital haka santarik unailar arjar pusaw kabalakta mat yong bat wanraru wat ya ka jingma misenia iki jaka sumar hapo ka district hi bro kawai habakran sigilat pathai kubor hakan rutrik nailar arjar pusaw hadien ka jingwani kendu ya ka medical superintendent jong Maukarwat Civil Hospital u Vice President ka KSU Maukarwat Circle usamla Pul John Wanyang uloong baka thong jong ka KSU hakaba juye kendu ik officer bat ki menteri kalong ban penbiang ik jiran kambaro khamtam haki jaka sumar nadu kitiar gitar hadu ki nongtrei nomar bakani kalong nakabenta ka jio nong baka jimuntoy jong pai ba kadong kathan usamla Pul John uloong ru baka jimi jong kani ka video ka bala sapriang state bah kala pendiau shisha ya ka seng ka bodon ya ka thong man pen bahai ki jaka sumar hapo ka district bat khamtam ka jingdon jong ki katu ka ni ki seng bhalang ki batang ya ini dawi baret ibala ban penbait da ka basuk hapo ki saw kunro jong ka hospital henry kilang nang aiding bat nang penrem susu ya ka ni ka jingja klem da perkhat ka ban sawan ka bolong hi ka jingdo nong hi pai ba jong ka dong ka than ni pen pau ya ka jing so penyau halor ka jing sapriang state jong ka tu ka durki ane ka video ka bacia hapo ka civil hospital Maukarwat kum ka seng hi ruban na kapor sa kapor ka thong bat ka jing yu isai ka ba khamat do ko jongi ka ba kong san tame ka de ka jing yu nong ka jing yu montoy jong pai ba babun balang jong ka do ka thai ni bu ya kata ka balong ka khamat na kata ka daw ni ju na kapor sa kapor ni ju kundu ya kasi ya ki department beper ni kundu iki minister ni keren sa pensengau sa sarkar ban penbiang bat khamtam bade khia ban penbiang iki medical facilities bat service ndai ke baja kam tu ka wara ka jing kata mat yong bat ka jing wara ka jing bom chanya bade gilat sumar hapo district Kujungi te mar bami ka tu ka video na galang jingi le kudu marmar ni phone marmar bat menin di MS dari im semladan na po hang ne po Maukarwat ting ya kruan da bi kunduk mentan banda kaliang jui lakular ba in penbek ini kam ni so benyau ru ba ya ka jingdon juga tu ni seng balang kiba ong no ai kam ibarit ibala ban solve ne bala ban penbek tanga po saw konro jong ka kamera handai ela pen sapriang state bat lanang aiding penban bakan hem susu kini so bakata ka di kalti ka bomdey namar ba habakut hi kan wara ay jing dunong bakora ka singilam bakala baka jing dunong i paiba jogo ko than ka jongi hi te nakaliang jongi ka seng ila kan tu MS ki staff padi ka department bro ko hi bakin penjanai bakin long adkar bakin nomi su ko bakum kini ki ba wara ay jing kata madyong wara ay jing bong sultanan bade bajing aj jing syakri ki paiba habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batai kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya